Haba ngi don ha ka seng, nga kren ïa ka seng KSU, ngi long kum shipara. Haba ïa shem jingeh, ngi shem jingeh lang. Teng teng ki nongïalam lei, la don ki jingïakhih namar sorkar shane kaba use beit da ka bor, kaba pyndonkam beit da ka bor. Haba don ki jingïakhih ki shah thwet ki nongïalam. Te hap ban ïa phet rieh, ngi rieh sha ki jaka ki bym kat sha ba poi. Te hynrei ban ong ban ïoh jingmyntoi ki nongïalam te ngam ïohi haduh mynta. Hynrei u nongïalam hi barabor ngi hap ban sngewthuh ruh ba ka jinglong nongïalam ruh ka dei ka jinglong kum u dieng shaiñdoh. Haba don kano kano ka jingbakla u shah ñion u nongïalam, haba don kano kano ka jingbha ruh ki ïaroh ïa u nongïalam. Te kum ki nongïalam hi nga sngew ba ki dei ban shim ïa kine ki jingkynthoh da kaba khuid mynsiem, bad ba haba ngi khlem leh ïa kano kano ngim dei ban sngew mong. Hynrei ki jingkynnoh, namar kiba bun ki briew kim kwah ba ki seng bhalang kin khlaiñ. Kim kwah ba kiwei kiwei ki para samla kin ïa pynïasoh sha ki seng bhalang kiba trei bha, ba trei hok ïa ka kam. Hynrei kaba bun ki briew kiba pyrkhat na bynta ka kam jong ki shimet, ki kwah ba ki seng bhalang kin tlot. Te kine ki dei ki jait jingkynthoh naduh mynshuwa kiba mih na kawei ka por sha kawei pat ba ka jinglong seng bhalang ki ïoh long tang ki nongïalam. Hynrei kajuh ka por kwah ong ïa ki ba ka jingrung seng bhalang khamtam sha KSU hi ka long ka jingrung jong kawei ka kjat shapoh jel.